agar kesngi Ninyo ban kap yu nurubon ban lom kadak juga jing pelat pajba no ya gane kakot kasnong sakwan ya kibalat ho da itemen basan orendro karjare Ubarenik tan lengdok tongkar ubadi Menteri Jong katanat umdi ke Sarkar Jela badru MLA Jong kamau kerwat constituency hak atrik uleber aja arpuar ulayok ban pelaj pajba ya kawe ke kot balatho da utmen basan orendro karjarin kabla ai kerteng kasnong sakwang harangkat ke jinga don langki bahyeng hasem Jong utmen basan orendro kinong elam balang bagutup nadu kitmen basan ki pastor bat kiwe de la ban kedau ba hak ni ke kot kasnong sakwang unong tho ulayo bonwan ra bat tersat ya shibon ba ki kana pateng pelong ru kidak sa jingkin mau ban ajing tip ya ka pateng ka bamenta ya ki babon ki jing jia jong ka menor hakan ni kon labu ru kat tu kat ni ki sembo ki balong ki maulun nai khamtam e nai ka benta jong ka pateng bamenta bat hakan ni kon la tho ya ka kana pateng jong ka shnong ka thau ka balaya tho ya ka jing sedang jong ka shnong ka jing ai kerteng ya ka shnong ya ka kamai ka ji jong ki briu nadu ka por basdang ya ka shnong bat hadu kini ki sngi ki bamenta nangta ha ke kon lakon thup ru ye ke jingtim ka badon shapang ke jingseng ye ki kur ki jai ki balong ki nong shong shnong la ke ru ha ke kon ye ke jingtim bat ki khana tang ki ba ye dei bat ki lom ki wa ki dieng ki se bat ki jingtei ki badon nam ki ba ki long shwa man shwa jong ke ni ke shnong ki la ai bat jer kerteng bat ha ke kon la tersat ni ye tho ya ka rukom sanchar khandar jong ki sem ba man shwa lo ki kam shnong kam thau Ken mau raya kari kasih ken diubah rimbaja syurgamu ho Jehovah hakapate badangsa Rai Baba Yang Banda Ya Kari Naga Cima Ken Mau Yaki Rempe Krista Hapo Info Sendang Ai hakini ki bersara ka ka jing ai rai nang trei bangin se Ikmat ngam da saisu bat pek iskoro ngam da saisu banyo sengau Jenre ai ngô yêu play na ka banta ka ting baha ka jong play ula kerku ya ka met jong a ada kerku ru ya ka yin ka sem mat ya ka balang ru te ka bakado ka banga kwa ban ong sik tien ban pan pau pi balai banga sato ya ka ka gat kalong namar ba kadon ka jing yo sengau jong a Akipor và men chua và cái này cái chunong sa kuang jong ni kalong kan nong ba bakrao jong ke hima mahrang đây anda yo pule ki wei kot barit haki snam ki bal islam por bang dang long nong hikai school step la yo pule ke je kropi barit ya kata ke je kropi bal tho da i ulong ru wei naki riurang ba aga kerta ka bala yau ha rei ka jing pule ka ba ila pendap kalong nang ten po ngap sim college hakapiu ta kalong ka record ka banga ngayo ang dokumen bang laban ong ba i mesan di batho kan record ulong alumni yongi ka college nang tai ane ka ai ben sim shikade e yang aban perkhat Baka karta ka ba nyo place nam ka ba itonom san idon menta. Den rei idang siem ni kesenjam. Pantho ya kan kakot.
kabah ka jing perkhat ka junga kakot hi kalong kaspa ba ka bakraw kaban I syadin ya ka yeng kasam ya kilong din ki mandin ya ki samla pule bakin dai ya kaban kemi ban pet ya ki sembok siar ki sembok rupa ki badon hakan kakot kaba I ila tha ngala perkhat namar kan ni ka program kaban ningkong yang abane syementa kumal ong da ibu sandar Pat ban syem ke pakum dengan program ngasyam jing hadu kata-kata. Arkam tabe ban keren lingkot ya kena kot ya ke balatho. Dai tu namsan orendro. Pat habang ngala pule ya kena kot. Ngala pule pun sen. Ngasyam bakolong kakot kapa ai sibun ke jing tip yang Pat nomor kata habang adon kena kapor ngasngau ban ong. Bakam de yang abang dia tu ke ai ke ba I tho. Namar ngakwa yang iwei bangi de ban yo ya kena kot. Nama radang ya tu no mga mapi ya sim no bakal biang kata. Kamlong ka badai. Tika ke bangang la yo lingba ke jingtip na kani ka kot. Ngasko bon ong bang pertu. Bad ngai ku play sibun itu namsan orendro. Namar kani ka kot ka ba itho kadon haka kisembo ki bolong ki maulanai kam tabe yang I kilong din ki manden. Bad ka pateng benreu ka bangsawan. Henry ilai tu angi berong ngaladuna ki kmat. Henry pedeng jong kata kecil duna kmat ro. Ilala on pendep ban tho ya kene ka kot. Ngai ku boleh kerpang I hakaba ila bo ya kene ka ruksa babha ha ka slong sakwang ha ka ri berkejat benriu ha ka bangi duk jikermen barbar berong ngala teman. Bon sen ki bangi mut ban le. Ni ai dau no da kata ka excuse ban ong ba ngala teman thi ngamla syu ban trei ngamla syu ban le ya kene bade katai. Henry kene ka ruksa babha ali oren hakaba ila bo prenjong kene ka ruksa babha nam ta ka ri berkejat benriu hakaba ka karta kanam dei ban long ka jing khanglat yangi ban achieve lane mandle ki bakraw na ka banta kari nam ta ka jat benriu bat nam ta ki khon ki kiti kuble shubne ya kene ka jing tho kene kot bat kumba ong doktor kentiu mene ba kababha kalong bangin tip hi da ka bangin pule kene kot watla kalapan sko tenat yangi kalapan sko yangi bangi kwa pule no kene kot hadin balapan ya thu kendiat kensoj doktor Kedi Ramsi ile ya thu ya ka jing koridor ka jing don kene kot kalapan long yangi susu bangin kwa bangin don kene kot ki jongi ha ka bangin sayok ban thet ya ka dor ha ka bangin yo ban bo Maringai skam kan di kador ka barok-barok ngila ban thet ya ka khnang bangin yo ban pule ban tip kham bhai ki khana ba kodor ki khana bas ko tanap jong ka de kisnong sakwa